hatu pi chat ngolong biet bhai la di teng haba pi yat shrum shaneng haba pi kendo bat ki parlok parajor bat ki parabriu pi sngo biet namar ba pi mialong lang balong maki teng ki di ki bam pi phim qua ban hurt ya ki henry ki ban bor ya pi di pi ngam tre di bat kim sung thu ya pi le si ki la ban kran ben ya pi la ni ki la ban penran khmut namar ba pi phim ya le lang kum ba ki le ma ki teng fi sngo bi teng fi sngo ba le la ka le no mo kum to but ngasngo ba kan ka pod dan ap nang jong fi namar fi la buat you drive la tip ya ka jing sisa hoi phim pat tip ban ya lap ya ka gospel phim pat tip ban ai ya ka tien tadeng ta ba kadang ya pi ba pin kran ya ki bat kim pat la ban sngo thu ya pi ya ka ka jing ke jong pi bat teng fi sngo long nong wei ba fi sngo long nong wei ba ha ka ka jing dai fi le ka jing khawai ki ya shat jing rai per thai ki le comment ha ge jong ka do an rei ma pi ge tan ban ya shat ya fi teng fi ong ngam su kwa shu ki ong pi basarong ki ong pi ba pi le hok teng fi sngo long nong wei ba te hatu fi sngo biet ne yala dia ba fi long kum ta le se fi le yaki college fi don ki perlok ke jang fi ki ong yang ini party henry fi le la college sang ta party but kita ne fi ban le ki kam sni ban le ki kam ki ba ka perthai ka le henry pi le shu but fi long out of place but pi teng fi sngo biet ba ki bri kim sung thu ya fi tadeng ta ka tin ka jong blai ka kran ya ka ta but ka ong ba ngilong tang kum ki nong wei ha ka ni ka perthai we are strangers in this world tadeng ta ka an puli fi ya ka ni ka khat ka ba ka tin ka jong blai ka ong kum ne na ka city ka banin kong ka jong Petros ka ong kum ne ko have it nga kerpat ya fi kum ki nong wan hap bat ki pilgrim ban kan dia no na kita ki jingkwa brai ba kan jado ki baile thma ya kamen sim da ka ba yai bat ya ka jinglong jingim jong phi ka ba bha pa deng ki gentle ba ha ka ta ka ba kran snew ya phi kum ki nong le ba snew ki la na kita ki jingle ba bha jong phi ya ka ba kioi ban penon nam ya ublei ha ka sngi ka jingwan i ka khtin jong blei ka ong ba to ai ba ka ta ka jingim ka jong pm kan long ka jingim ba kita ki ba pet ya phi kin sno thu ba pleng phim dei shu ibreu iba kumen chwa phim dei shu itu jiu ibreu ba ki thu ya phi nei namar ba phi phila pdiang yo jisu ka jingim ka jong phi ru kala tadeng ta ba phi sno thu ir dia bala kala wa ju sngo biet ha ba phi don bat ka perthai ngimla aban penyaklat ya ladi nak ka perthai rei kan mau bangim dei bat jong ka perthai tadeng ta ba ngim dei ban le perthai ngim dei ban long perthai rei ngi dei ban long ki ba penyafer ya ladi am dei bangin yo ben ya kita ki badang le ya kata ka kam rei bangin duai nak ka banta jong ki ba lengba kata ka jingim ke jong fi lamba kata ka lifestyle ke jong fi baki breu kin shinran baki breu ru kin wat yo try kin ngar ma kwa ban long lem kom balong ma phi badeng ta khin jublai gon kin ni kran sniu fi kom kin nong le bas sniu rei bakata ka jingle ba bha jong phi pat em kan long ka balayo i ban man penon brom yo blai ha ka sngi ka ta ka jingwan i ban ai ba phin su thu ne ka wei ba ngim dei ki nong shong shnong jong ka ne ka perthai i dei ki nong shong shnong jong ka beneng la fi pule ka city ka jong upol shi ki nong philippi ka no balai ka dakhat ba arpho ka ong gom ne ka ting jong blai namar kata ke jinglong trais nong jongi kalong habeneng nang taru ngiai ap khmi lenti yang nong penem u Jesus Christ bo try ban thau thma ya ka met ke jinglong rangli jongi ya ka ban penlong ya ka shidor bat ka met ka buram jongu ka bakum kata ke jing pentrai da ka baulala ru wat ban pendam ya ki aka baro haladi haleluya kefing ke jong blai ka kran chai hang ni ka ong bangilong ru kita ki trais nong jong ka beneng ban ngap khmi lan tiru ya ka jingwan ka jong Jesus Christ bo try jongi uba penim uba thau thma ya ka met ka jinglong rangli jongi fi teng idon ka thing small rangli bha yela di tang ba kan mau ya kata ngim dei pat ban long kita ki balong nong wei yo blai ka tin jong blai ka ong la pi pule ka kitab ka banun kong chronicle ka nong bar pandai khot khat san ka tin jong blai ka ong kum ne da bang ilong ki nong wei ha khmat jong me bat ki so shnong
kumba ki kpa jungi baro kilalong ki sngi jongi haga khandau ki longkum ka srngiu bat omdan jing shong ne tading ta ngim de ben long nong wei le ngim de ben long ta kita ki so shnong wat ya kata ka hima ga jong blai regi de ben long ki trai shnong ken ya ka hima ga jong blai bangim de ben long nong wei yu blai ngim de ben long nong wei ya ka ni ka perthai mar ka thin ka jong blai ka ong ya ka ta ba ka jing don ka jong hi ni ka long ta kum ka srngiu bat omdan ka jing shong ne ta daw lang kwa ban im standard ngim de ban im kum ka standard jo ka perthai namar ki eki jong ni ka perthai ki kut no ki du no bat ki jat no kumba ka perthai ka long kum tahi kita ki eki jong ka perthai kan long ding ta kin mau la dangi kwa ban le standard ngi de ban long kat kum ka standard jong kris kan ta ka daw kata ka de ka standard ka vishisha kata ka moral standard ma ong ka tien pareng ta daw ngin im kat kum kata ka standard ka jong kris ndai bangin bot ya ka standard jong ni ka perthai ta ding ta ngim de ban sngobiet ngim de ban sngoram la dangi ngim ya lem bat ka perthai ai ba ka perthai kan let's say kan benya fi namar kam sngo thu ya phi henrei phim dei pat ban ya compromise ne ba pin ya ong to ngin ya le la ka le ba sngoram na ne ba sngobiet dei ta kan ma ba phi dei tang kita ki stranger hagane ka perthai ni dei tang kita ki no way ba ki so snong jong ka ne ka perthai wan chike ni ka perthai ban long ka jing shai ban long ka mlo ini perthai ban long jikar ku ni ka perthai ndala dep ngi lek biang syaga ta ka jaka ka bangi wan amar ngi dei ki trai snong jong ka beneng om jong ka ne ka perthai pol tho ngim dei ban pen serie mi le rengkat bat ka ne ka perthai ngin long ki blapen kala dorno ila de na ka ne ka perthai ta ka daw ngim dei ban buat ya ka standard jong ne ka perthai henrei bangi ngin buat ya ka standard ka jong kris halia ngangai utrain ker khu ya fi wanam sngo biet wanam sngo rem kan ma ba fi dei kin nang wei jong ka ne ka perthai ba fi dei ki trai snong jong ka beneng utrain ker khu ya fi nang ya na ka jinget cha ka jinget juduk men sim utrai pa jong fi ba beneng upet ya fi ba ukumen ya ka ba pi long ka jing shai na ka man ka ne ukumen ba pi kan tat ya ka igi jong perthai ukumen ya ka ba pi mia telun lang bat ka ne ka kti jong ka perthai na phim yang ngam lang hang ta ukumen palat ba pi pen kerpang ya le de bat ba pi pen kerpang ya le de na ka bentau trai dengan dwai nam ta jong fi ka ne ka ski finang yo shu ka bor bat ka men sim finang la ban long ken kita ka jing shai bat ka mulu ka jong trai teng ya dwai ni ka por ka ta trai ni ka por nga ai ngo ime nam ta di khon ki jame bon sin ta trai ka jim ki jong ki sngo biet ta trai ba ki don ba ki porlok perjor ki bahayeng ka basem ki bapat tip ye me trai ki em ka jing em ko trai ka balong kat kum ka standard jong ni ka perthai pada ba kini khon ko trai bon sin ki kentat ye ka ba kum ka ta trai ka wan ka jing sngo biet ya ki ba trai nga nget don apring jong ki ni ka por ko trai ho ki ai ka kiat kim tre shu bandi ki ai secret kim tre shu bandi ki penbor ban ya le auria kim tre shu ki penbor ban ya le ekmen ban ya shat ki jing rai perthai ne ban swat ki ban ya le ekmen ha ki jong ni ka perthai ki jong do kim tre shu bun sin ko trai ki sngo biet na mar ki sha kren ben ki sha nyu ben ru be trai man ai bor ni ki khon ki jong me na mar ma me te trai mem nyu ben hen rei me thap kti na mta jong ki mi ro ya ki ban me sngo kmen na ka mta jong ki na mar baki ki de ki jong me bat kim shim la phai dien le ran dien ban phai dien no shiki ai jong ne ka perthai mar ki la bot ya me ki la pediang ya me bat ki la mat ya me trai ai bikin ya ne hagata ka jinget ke jong ki kin ya ne aga jing et ke jong me trai tat do ka ski ka jing wan na mar trai ka ying shong ne ka jong ki kam dei hang ni ha perthai hin rei ki long ki trai snong jong ka beneng kin ya ke kum ka ta ka standard ke jong me trai ba men long kum ba kin long ko trai kum ba me long try ho kin mi pen sri men dia rengkat ba ka perthai lagi long ki ba pen kelador no ira dia na ka perthai ngai ngo try ba ki jet ya me ba kinang san kinang he kinang rangba ha ke jilo men sim ke jong ki ko try hado kata ke jing dap pura ha kata ke jing long riang ke jing dap ke jong kris ba try a ba kin long ko kra ibreu ki men long ke jing ker ko ba ke jing shai ye ki ba bon ki men sim ai ki ka tien ba ki la ban kren ba ki la ban pen pai da ka ba jali jaum da ka ba da ka jing et ko try ba kita ki bi osngor kin sngo thu ye ka jing sha kin long ka jing sha kin long ka mlo ki ba bon ki ba dang sa ka jing dum try nga ayu ye me ba ka tien jeme ka ong me la jet ri kita ki ba biet jo ka perthai man pele ran khop ye kita ki ba start jong ni ka perthai try me la jet kita ki ba tlat man pele ran ye kita kin ki ba dum bon try ho ha ka perthai i ka ba ki tlat si sha ha ka perthai i sham ki biet dai dai ma me ko try me la jet ki ngas ngo ta ni khon ki jong me
try kinang ilong ki baslor go try ban long go try kita ki jong bot ki jong hadu ka sngi ki jong wan ki jong try akate ki jong Jesus ngan try ngai amen kai ka ba phile am tau try ka dei ka ba yo nong kai ka ba pm na ka ban tau try kan long kan ki jing kar khu na man tagi ba buat try nang kar khu fi wa judo man sim wa jus ngo biet ya no man sim ko akate ki Jesus ngan try ngai ko na kar khu fi wei pu wei ba ro